ka por ka labiang yo ban sedang no yang ni jing syakri jing yo blay hagani ka step hak basdang ngi aingu yo blay bola penyo pat ngi kani ka step jong ni ka sengi ka bakrau ka bakentang ka jongu bar ka sengi ka bakerpang ro ya ka bengi yo ban rakhe hagani ka sengi ya ka sengi ka bakerpang ka bangi baro ngi yo ban rakhe hagani ka sengi but hak basdang jong ni jing syakri jong yo blay nga ai kublay Easter pi baro ki para bangej biye nadu ki hap ki berit adu ki balasan ki balarang ba Easter nga try bro khoj ni tep mo kini ki hap berit Easter ki sengi yu sengi mi pat ko jong Jesu habukum kata ki sengi hidai ban lek no ban sngo bahane ban kemen na ban sngo si kemen ta aingo yo blay to blay orang kat ba pi ban ngi aingo yo blay lo penyo ingi kini ke sengi Easter ke sengi jong jing mi pat ko jong Jesu na ke jing tep bat ke sengi hak ba ngi yo ban ken mau kerpang ya kini ke sengi jong jing mi pat ko jong torang Jesu na ke jing tep bat ke balong ke sengi jong jing kermen nam ta jong kum ki bangej ti ni pilang sobaya sa isin pa di pi baro para bangej be nadu kini ke hap ki baret adu ki belasan barang ba sa kini ke jing syakri ke jong yo blay kini ke stem but haswa bangini sa prang ya kejing syakri kejing yo blay tongin phai so blay kejing duai pan IT kene ka por jong kejing syakri hai sangti badan bor kejong blay tongin ya duai kokpa jongi ubah beneng long ka bakhoi ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka khandau kum bah beneng kaburam kejingu ba kejingaro baro nya syame krar be namar bamala penyo hangi atrai kum ki khon ke be ke jome ke ke sengi ke bakrau ke bakentang ke sengi ke bakerpang ke sengi atrabi hak bung ki khon ki jome situlup ke partai ban mangi kom ke balang inyo ban kan mau ya ke sengi jong ke jingjob tiau ke jome ki bor jong ke jingdum ki bor jong ke jingyap ki bor jong soitan ba banai pat hangi kum ki khon ki jome ya ke jingkermen jong ke jingim ba de kalawai ke jong ko tarai blebi ya ke ko por hak basdang jong ni jing syakri ke jong yame ablay iwan ban dam sejat ke bakhoj ke jong me ban kerpan ye ke jing snei ba ke jing dorangkat ke jong me leman ngi lamba ke ne por ban yalam ying ya trabi ye ke ne jing syakri ke jong i ba bangi yo ban don sipor ke ying ke bakentang ke jong me ban kan mau ye ke ne ke sngi jong ke jing yop tiau ke jong me blebing ke duai ke jelam ke jong me ke duai krabi ke jing persaj bor ke jong me lau jong men sem bakat bangi ngidang yesang langi kertang ke baim badon bor ke jome nginyo sngo ko trai ke jendor rengkat ke jome bangin mat wa trai bi ya ke bor ke jome ba ke jalam ke jome kerkuing ya ke por nang baki benta baro bangi yo ban pendam nado ke jing ruai ke jongi ke jing puli ne ke tin ke bakhoi ke jome ke jing ruai ke jongi ke jing yaro ke jing pedon buram ke jongi ba kham tame khubor ke bangin si sngo lomba syakri jome Idwai trai ba men pensaj bor ngi do men sem ko ba kini ki benta baro bengi yo atrai ban ban pendap akene ko por kin long sha kita ke jingknya ki ban ki usa ya kamat ke khet ke ji snei ke jome ba di ke ba me shem so bha ba men ker khuingi IT ka por jong jing syakri ke jongi ai sang ti badon bor ke jome sngawi ke bangu jongi ma pi ki pop kereng kang me shem keteng jisu ngi pani kine baro menta suli ki bam jukoro amen ngin petang ke jing syakri jung yo blay ke por ta ka bengi so lang jing ruai ke ba prapusau ka jing ruai ke ba prapusau berhadin ke jing ruai lepan baik i wei na ki rangba jong ka balang ke jong Mr H pengrup masih lam hingi yangi ba puli ne ka tin ke jong blay war ban bu ha ke jing ruai ini so lang ke jing ruai ba prapusau bar prapusan na kaba kamrem menta Jesu lami haleluya kesengi jingjob krau jongi haleluya shisin hakading pna haleluya ulasha ban imanga haleluya barolai tili tu khat ke jirwai kaba prapusau bar prapusan
Jesu ulami hallelujah kasih jeng job rao jongi hallelujah Shisen haka deng pona hallelujah Ula syaban emanga hallelujah Riwai lang ya kageteng hallelujah Yesu long u simboleng hallelujah Ya u ding jing tep jing tem hallelujah Ula syaba in your aim hallelujah Dak ding shitong yu blapan hallelujah Jing im hangi kandawan hallelujah mentalo ya rolong hallelujah jiu nom hang ta ru un shong hallelujah Haswa ya kabangin lay hub lay ha jing duai ngan pesngo ka tu kani ki kentien na ka tien ka jong blay ya kabangila man sham na ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka bar psau ka khot ka baning kong ter kum juru na ka sithi upol sekinong ruom ka lenong ka ban rio ka khot ka ba khandai ki tien ki bong kum ni te hakasngi ningkong katayaw habakan sasay berngot kilalej siya kata ka jing tem kidara ya ki jing iubi ya ki ba kilapan kre bat kila shem bala pentelun no ya umau na ka jing tem haba kila ya besut hapo te kim shem ya kamet jong ujisu uba utrai kalajate haba kidang ya khuslai shaphangani hakmi ru arngot kirang ba kilayeng hajan jongki haki jan ko bapernai le e tia ba kilaya septieng ba kilaya pendem laki khamat saka khandau kila ong haki balai phiwan yo ba em hapreng ki bayam don hangde henrei ulami pan tu yakan mau kumnu ula ong hapi menba udang don ha galilaya bangida tep ba ukris habala penmi no ya u na ki bayam om yap shu ken ka jingyam kam la banle don bor shu halor jong u blei un kerkhu ya ba pule ka tien ka jong blei hai ni ka por nginya le ha ka jing duai ko pa jongi u ba habneng u blei u badap da ka jing ie ba ka jing isnei ublay ubom ju eno ya ka jing em ka jongi kum ki khun ki jong u ki por ki ski ki jing em ki jongi ki bala le no ngilong kum ne ki bangilong dei tang da ka jing e ba ka jong me ba ka jing elam ka jong me khandran be e
Iwan hakani kapor jika ban ai shami ya ka jingu ka jingyaro ba ka buram try namar ka jing 8 ba ka bakraw ka jong me baling ba jong kani ka ski ka bakraw kan rar bi ya ka ba mela ai hangi kum ki khun ki jong me bangiyo mangin le kamen hakani kapor ka ba manta bangiyo ban kan mau buram ya kani ka ski kum ka ski jong ka jing job ka ski ya ka bambe kan rar bi mela job thiau ya ka jing dom mila job ya ki bor jong di ka perthai ban mila job ya ka bor ka jong buamman baka di ka sngi ka balong ka jingkermen yingi kandan bi kum ki khun ki jong me baka dang don kala sa sisin pa yingi ban yo laj im pat na ki ki bor jong di ka perthai ya rab yingi kandan bi ban leng ba jong kan di ka sngi ai bangina ban penthama ya ka jing em ka jongi ngena ban penthama ya ka jingai ka jongi kandan bi Hoy kum ki briung gi em hapdeng ki jing ki babon ki pakai sodong ki jing em jengi gi em hapdeng ki jing pensoi ki babon bangi em hapdeng ki ki ba ke bo jong de ka perthai ka ile ban khajab ya ka jing em ka jongi baling ba jong ni ka sngi kan rar bi a bangin la ban thau thamai la ka jong ka jing em ka jongi bangi la ban sngo thu kan rar bi ba dei tang mami ublai u ba don bor u bala ban a hengi ka jing pen em bat kum ta kum ba mila pen khre ka ja ka jongi ya na ka ban ta jongi hang ta ba me don ngiru ngila banyak don nang kendar bi ya rap yengi ha kesngi ki por ke jing em jongi mengila ban ya da po ke jing alam ke jong me mengila ban ya da ke bor ke jong men sim ke jong me kendar bi kena ba ke jing em ke jongi ha ke slak ndo kanam long ke jing em ke balen e hendre kanong ke jing em ke bangin yo ban khet yu so jong ke jing job kendar bi mengila ban yo yu so ya kata ka khet ya ke ba mela pen kre na ke bata jongi ker khu gra bi ya ke jing em ke jongi ha pren ki jing duna ke babun men pen sait bor yengi kendar bi men sandran yengi ling ba ke sien jam ke jongi iwei pe wei ba mela ban yalam mingi kandar be mengenum ha ba ke ki bo jong di perthai hindra ingi la ban bot be ya ka lenti ka jong me ya ka jing hikai ka jong me mengi la ban poi kandar be sakata ka thong ya ka ba kum ki bangai ngi thmu ban poi sata kandar be hakum kani ka por ka bamentaru ya wan ya ka ban lum lang ha kani ka jaka ha ka yeng ka ba kandang ka jong be ya ka bangin yo ban yaro ban pendam buram ya ka kerteng ka ba em ka jong be a tribe e ling ba jong ni ka por wi khot kar pa ya ka kerteng ka jong me tribe but ai bu sim jong me unlon lem don ka ban ngi try ka ni ka jing shakri ka jong ya ka ni ka por ka bamenta ba ki benta baro ki bangin pendap kandar be ai kan nong hapok ka jing yalam ka jong be kam tam me kandar be ka bamen kerkhu yu shakri ba kodor jong me ba milawan yalam yingi hapreng jong ya ka ni ka por ka bamenta pastor ban sayang ban phlai ka khubo na ka tien ka jong be irwai kandar be ka bamen long lem don ka ba ka jing pen khre ka jong u kandar be bamen pen sai bor bamen pen sle kandar be do men sem u jong be ba ka khubor ka ben sama preng jong ba ki kentien kan ban mi nak shentor ki jong kandar be kan rung ha ki skor ki jong bar habang isngo ya ka kandar be nginda ri khop ha ka jing em ka jong bang nginda sumar kandar be ba bangi la ban pendong kam ya ka ha ka jing em jong ki ba man ga sngi man ka por ba ka jing em ka jong kandar be kan nong ka jing em ka ba em da ka tien ka jong be ba ka jing em ka ba yo ya ka jing job haka jing em jongi haka jing long dop kum juru haka jing long musiem tribe e alam yengi ling ba jong ni ka por baro ka barang sa ba ya kan sing baro sing ki jing shakri ki jongi ki bangin la pen kre na ka benta ka jing shakri bangin yo ban pendam buram ya ka kerteng ba em ga jong be indwai ka ba melom lem ka baro trai ka na be snowing trai ka jing ka pan ni pan ni baro haka kerteng ka jong trai nong penim jongi Jesus Christ menta ba shru ki bom jukor ru amen. Tau blai unkar khuingi lembag jing pule bag jing saskori ka tien ka jong blai baru blai snei ban saskori ka jing duai ki bangila bu akmat jong ka ni ka por lembau sekri jong blai ni pen pau ka jing so ngu so boram yai Mr. H pengrop weni kirang ba balang jongi bala siem ya ka ni ka benta baru blai nang kar khu yai bari ka jing sekri ka jongi ya blai ki por baro Hakni ka por pat ngini point no hakwe ka benta jong jing shakri jong yo blay bakata kalong nyo sngowi ka jing ruai kerpang na koyar jong jing sengkhna jong ka balang dengan subhaban kerpat ya ka jing sengkhna ban shim ka ni ka benta par hadien ba ka jing sengkhna kladap ban ai ka ni ka jing ruai ka kerpang an kerpat ya ki asas ban lumno ik jengu padan ba dep lum ik jengu an sakar subhaban kerpat itu ban besan jongi teman besan w amram sedam ban subhaban saban kertang ya ka jing aingu Hakne kapor ini osngau sua ke jing ruai kerpang na tangin lumi ke jing aingu bat ke jing duai pen kentang ke jing aingu
Kadang ni doai. Sajisin bat ngidam hagi kejat ki bakhu jong me akan ran ublei buk pa jing bab neng. Ublei badap da kajing e bat ubakan rai kajing isnei. Ublei bam simla ainong hangi kat kum kajing le kajongi. Bat kalong na kajing isnei kajong me. Ba am simla bam du yangi haduk ni ka khlimat ka bamta. Ba ngai ngo yame bamel pen pau snai la kajong kajing e. Ya ka bamla ai ti lo jong khun mala khamar we. Ban sim ya kajing long breu ban sya ya kajing yap jong kading pna. Baru ban pendep ya ke kular. Baru bolami pat ha ka bakum kini kesngi. Ba ngai ngo ko trai bakum ki pai rengai kristan barok sitruk ka pathai. Yo ban syakri ban mani yame. Blei be em blei be sisya. Blei budan bor barok. Bagi kok siu barok kindam ha khmat jong me. Baru thlei barok un phla. Bau Jisu long trai. Yarap yang ikut trai Jisu habangi dan hai ni ka yeng ka bakhut jong me. Habangi syakri bat ngiken mau buram ya ka jing mi pat jong me. Ba yarap ru yang ikut trai. Bangi laban mi pat no na kata ka jing tep. Ba kata ka jing dom ba jing te jing khum jong ka ni ka pathai. Ngin e no syadin. Le bangi aban man yo so jong ka jing job ha ka jing ya ndi ka jongi. Isne ban ker khu ya ka ni ka por. Bat ker khu kun rap e ha ni ka poru. Ya ka ni ka jing a ya ka bangi lawan ra ha khmat jong me. Tu isne ban kerku ya ka wei pagawi kakti balayo ban no syakani kijing aingu bagalong bala kerku de kakti kijang me isne ko traji suban pidiangi ni kijing ai ke baret jangi lagi long ke baret ani ke bakrau tu isne ban kerku ki basanus no bagabalang jame kan ya ban kam kan long ban krau ya ka keteng kijang me ibu ti kerpang saji sen pan nam tau syakri jame ubadan ya ka khubor hakni ka step isne ban pandap u de ka bom men sem khoj me bagi ege barok kijing pla ba kijing kran jo kalau kejing kerku naduk kini kihap ke barit haduk mangi kelasan kelahe kelarang ba kumju kerku ye dikasngi barang sai bar ku ye kejing syakri bangin yo IT ki baro hakiki jame diang akrab e kejing dua jing kerparu tu ma bro ki pop kerengkang jingi papun dem ngi dua ngi pan ni baro hak keteng jong Jisu amen Ulami pan utrai jonga kalong kejing rawai ke bakerpang jong choir jong siseng kena kulai sibo ni piki hep ki baret nam ta kini ka jirwai ke bakerpang ke bapila ai kini ka por kilong kejing ruai ke bakodor pila ai ngi bakalong ka kubor nam ta jungi hek bapitu yengi ya kejing mi pat ke jong trai ba nom panim jungi Jesus Christ kulai sibo ni kini ke jirwai ke basutiang ke jong pi to blei na lo rangkat ba pi ki hep ki baret ki jongi balong ki jirwai ba pi ai kalong kejing kerku nam ta jungi wei pi wei pat blem nang kerku pi blem nang lor kat bat pi ba pinang la ban ai ke jing sekri yo blei na kuai ka por sui pat hakanu gunuk benta la kalong hak jing ruai la kilong kuai pagi benta ku pi op ni sim benta nak benta ban sekri yo blei blem kerku pi ke jing seng khna bari ka koyar jong jing seng khna baro kuai hakani ka por ngila poi pat sekwai ke benta ke bakongsan jong jing sekri ke jongi hakani ka por Bakata kalong bangin yo sngow ya ka kubor Easter ka benengkong jong kane kesengi. Bat hakne ka por ngidon rangkat bat ngi ai pro pastor Andi Sumer. I pastor idon ha kabalang lai mukra i peja kabalang lai mukra. Kabalang ka badan apo ka lai mukra district, lai mukra presbytery bat ka sinat Pedang. I pastor iwan rangkat baru bat i perlok jongi. Hakne ka step de pastor ngi nakaliang jong kabalang ipidiang sobahai pi de kejing kemen hakan ka step bat ngi penpau kejing songu ipi so buram sibun ipi ba pila pelaj ka por ka bakodor jong pi ban ai ka por bakodor jong pi bandor rangkat bangi kum kabalang hakan ka sengi ka bakrau ka sengi ka bakentang ka jong trai ka sengi ka bakum kabalang ngi rakhi ya kejing mi par ka jong trai Jisu de pastor ngi penpau kejing sungu soboram pi ban ngiduai bo blai no rangkat bat pi ya kubor bat pilapan kre ban ai pedeng jongi kene kapor blai kerku ba kubor ke bapinai kalong sya kejing kerku ingi kum ki khon jong kabalang nadu ki hap ki baret hadu ki balasan balarang ba ngiduai bo blai no rangkat bat pi pastor ha kejing syakri ki jong pi o blai apo la ke jong kabalang ba ki benta ki baper ki bo blai kun penon kami pi blai nang kerku nang kersan bor pi baru boleh nang isne ban air ke met ke bakoi ke bakia
ba pinana ban ai ke jing sekri ke ba bhatam yelau jong ukenrat haki por baro ke ba blei penon kam ye pi I pastor im longshu badang thamai pedeng jongi yelini dang suwan ben sim snem nama kamo pastor imat hakde kari Bible Sunday bai pastor Iwan ban keren ban ngi ban ngatrai bonengi dang kenmau ya ye pastor bi lawan ben sim snem ban ngi ha kawai ni ji sang ke kerpang jong ke balang kublai shibon pastor ngi skambo blain kurkuru ye pi lembaga ni por di suwa mengini osngau ya kubor Easter ni pastor jongi reverend pro pastor Andi Sumer ngini seorang kejeruai ke bah prapupra. Ni seorang kejeruai ke bah prapupra bah heding ketang isi osngau ya kejing ya kubor nei profesor jengi profesor Andi Sumer. Prapupra bah prapukandai na ke bah kamrim. Usim boneng lami unong penim kibreu da burom pernai hi na kibayap lakio. Seneng lakio unong bakli ban kre ka yeng song ne yangi barlai tli tur khot ke jirwai ba phra phu phra bar ba phra phu khandai to subhani yang lang par Simboneng lami unong pen em kibreu dapurom pernai nakibayap lakeu shaneng lakeu unong bakle ban kwe kaying shong ne yangi ban kayeng shong ne yangi riu kut baro kin me naga jing dum jing yang hadur utrai chong ke lakup da jing bom yang Kin sa yo kêu sha la utrai shong lem bat u ha sup lem wai shong lem bat u ha sup lem wai ha ba pertei on tang bat spa ba yo Padeng kinri wai kampa bang blami usim boneng dapur kacing mi pacong u maki lami ban om yap shu maki lami ban om yap shu I teman besan ibalong i chairman i bayalam i kanika jing shakri belai kanika por i pastor jangka balang pastor lendan ki weipat ki teman besan ki dekat komiti balang ya phi ki long kpa ki long kme ki para samla bat ki hap ki paret ngai khublei phi baro ha ka kerteng ke jong utrai bat unong penem ujongi u Jesu Christ ka kerteng ke bam ju sharem bat ka kerteng ke bam ju sha job ki para bangai be ngadap ka jing sngongo yo blei na kam ta kanika por bahakum kanika sing ka bakerpang ba ha ka ba ka perthai bro shitelup ni ken mawe ka ta ka sngi ka bangi rakhi ka jingmi pat ka jong utrai bu nong penem jongi na ka bayam bat kum ta para bangai be ngashim ni kanika kabu banai khublei resurrection Sunday ya phi baro ki para bangai be bangadwai baganika bor jong resurrection Sunday bamanga ban ma phi lang barok ki bedon kani ka pongin yai mat man la ka si ka jing em ka jongi knang bengin la ban em ka ta ka jing em ka bau blei uthmu na ka banta ka jong abat ka jong phi ki para bangai be
ngawan ra ru i ke jing kublai na ka balang ka bangadon lapha i ke jing kublai kerpang ni pastor rang ba jing pastor kamau pelambat ke komiti balang hi borok we ki pha ke jing kru kerku kerdo ya ka balang ke jong pi hang ni hamau ro ba blai nang kerku ya ka balang ke jong pi ngasim ru i ke kabu wan ra i jing kublai na ka ying ke sem ke jonga manga ilok jonga bat arngut ki khon ki jonga kumbala ong itu memsan Sherman kani ke sien ke baar ke bangawan Bada kasin ke beningkong ngawan ngayo iki kena. Bad kumta ngala persang ban sam ye pi ki kena ke kubor na ke kitin ke jong blai henre menta te ngalawan bad ngadapan kre kerpang ye pi ki hap ki baren. Bad nganget hadin bangladap ban kren ye pi pinsa sengap jar ben yo episode ban kren tang sipang pede. Ye kini ki bala he belong mei papa ki uncle beki auntie ki jong pi mo. Da. Haswa bingin lek kapta ngin lek show play aga jing duai. Ko kpa jungi ubaha beneng. Niwan bandam krop hakmat ka buram ka jong me. Kan rahat me yengi baro angin ngilong tang ki bru ki bop. Ka kerdan jungi ka long tang kum ka serdap jot hakmat ka jong me. Henry nya ngo namar ka ding pana. Par ka jimi pat ka jong me. Kabami nang ta kalong ka jing ai ka ba sha yengi kan rat bin bengin wan nak mat ka jome badha ka bakum ka ni ka por ngi wan nak mat ka jome kan rat bin bakum bala dwai no do bas dang jo ka jing shakri kan rat bin ngi kerpat na me yo men sim ba ko jome sen shar don bor pa dang jongi ha ka bakum ka ni ka por keren kan rat bi da ka bor belai ka jome ai baka kitin ke jome kan ngam ni ba jeliu tam jong ka don hot ka jingi ka ban pen kendo ya ka hok pat ka pop ya rab yu shakri jome unum long but unum long lanu ru em kelem me ka burom ka de ke jome am ka jonga kan rat bi ka de tang ya me ban man krau pat yanga ban man red shim ka burom shame kan rat bi na bau jisu nong pendem ge duai amen te kum tu para bangai bi ya sha ban ga shipor kan keren syai kini ki khun hab pat kindian ngan saai ye phiru ke jingsa naga kitin ke jaw blai all right ki hab ki baret mano benangkan mau ya pastor rakti tang kindiat ngot ta ki bam kan mau rakti good tang kindiat ki bam kan mau ta pikir mau perbuan pastor impat dah handsome bahare tu kapor. Mentah dilah handsome bahar. Tabatang kuwe. Pek nang ni sepoi pastor ha. What pek serius jorong deforestation lahap lut. Mah. Dah. Yang lut ki hap ki barit barakhoi. Kloi wot. Yang ni kita kaki jong piang nong no pidan. Basong sti sa benang ru yang. Kloi. Dah. Ta, ini puli gini ke Bible verse of the day mo. Ong Rom galang ka ban real. Ani. Kampat di shan Ong Rom ka ban real. Pat long re kom ta. Kam shishu. Ong Rom ka ban real. Ka dekat ka ba kendai. Bangi da tip. Ba ukres habala penmi no ya na kibayam yap syuken ka jing yap kamle don borsyo halor jong u sashisin Tang rom kalau nak kebahan real, kedekat kebah kendai, bat ni bangi datip, ba ukres, habalapen mi no ya nak kibayam, yap syuken, kajing yap kamle dan borsyo. Halor jong u. Tahu boleh kurkui ke jeng puli ke jong ini kitin ke jong blai tu ya syongken. Tak. Rule number 1. WKK.
Pitip W kiki kemud you. What kick san? Rule number 2 SK. Pitip kemud you SK. Syong khom. Ka rule ke bakat duk ke balai. Bet tang ya pastor. Nang ni siapa? Mau apa sih strong ah? Dah. Hakan ni ke step pastor ikut ban keren apa deng jo piki hap ki baret. Ya ka jing artatin. Ya ka dah. Ladai pastor ong ka peleng ka don kerong li. Pingat yang baka peleng ka don kerong li. Pingat yang? Ya. Baladai janham. Ladai pastor yang baka peleng ka di kerong li, kerong brown. Pingat yang? Kadon na balong rong brown peleng. Han. Ladai pastor pa inong ipastor idon hayeng kasiar ka balong rong kasiar. Nang ta ka kha ya ka peleng ka balong rong purple bar ka peleng bakha ka siar jo pastor ka de ka basaudong pinget. Kalong kumno ka dur jo ka peleng kumne em. Denem. Pinong kumno ini pastor labi je pastor denem. Ta. Syubu pipan nei pastor. Pinong pastor ai pan se ngai pi shemu niu pan. Pingat bu ni dupan. Udah weng ni. Piat dem. Man IP ni man rasi. Macam tak. Lada pipan ni pastor pede. Pastor. Ai ruti se yang ha. Nga ai do so sao. Nga uniu ruti ye pi pingat. Dah. Lada. Sakawi. Lada pi ong pastor. Ai kurat sengan od dieng. Ngan ai pi dah ketari ban od kurat long. Ban od dieng. Kam long nang ta syubu pastori di doktor. Wah, teman besan hang ni pang. Inong pastor, inwan sangai inong doktor. Ngasi tom te, udonut jongau, utiet ne tiet ngam tip syute. Ngan le you. Sak kumu doktor ngan sayu ni ngan deng ni. Wan hang ni ngan ang san ngan ngap te na. Hadin bang lak ngap dong dengan ong kumnui ye teman besan. Teman besan pitip ngadi doktor kai ngan ong. Besan pitip imap tu klong senam jong pil aja donut dan syuk. Ti teman besan insyanya ni in artatin yang artatin denem. In artatin ong doktor bi you imat ni di doktor jagot uni besu paspik tu. Denem. Ti na markata ki hep ki ba it ki jonga. What? Ju artatin hakajing im kejongpi. Sengap ha. Itu syawai gaji itu kana balik bepi di ban sengap ha mo. Dawi perlok am je pastor iwan keren men sing Good Friday. Di pastor imdan kain tabang alatip itu iwe perlok. Baiti perlok GPI terima ban keren. Piti itu wiji itu kana bangan itu lang ipi gaji itu kana. Dan arut si para. Kibaya dakat pasam kita ki para arngut. Bitem kita ki arngut si para. Ki syok ki pendik kena biya skul. Dia lada don ke bajah skul. Lada don ke bajah pok snau pok thau la ni hayeng asam. Syak kena bi kita ki arngut si para. Dia borok ki la ngau khiate ki ong kin ya le yu mo kin ya le kumnu mo. Ti ki ong tangin pha noi kini se pastor. Pak ya selok nak siapa pastor. Pitip kilek you. Lapoi kapor. Titai kimi yang kun pihak balik siang pastor. Tiki ikut arngut si para. Bam syak balik baru arngut si para balik wei. Tiki laya ong syah ta. Utau bahe wong lik sama mem Utau para wong lik sama piba. Lik sama mem badang rit sebab mangana dien semuanya tu ingai ong itu pastor. Dia berarngut kumta bagi berdakat temo. Pitip jayu. Tahu tak haduk tu para orang tu ngalit syah mengabak lalit tu para. Nala lalit latit yeng pastor dak lah beli pastor. Oh pilawan orang pastor rung lah rung. Moh ka yeng lah syong. Ti lah ya keren kum tata. Ti yang ti pastor ngakwa banyak selok ki pingai osgo pia dekat tamu. Ti utau lah sudah met kum ni. Umnut syuban ong haoi ru umnut syuban ong em ru.
dah ladap nang ta iti pastor ladap sneng ladap kraw yo to kena mo haba khado pitip ikili yu iti pastor yo to kena yang ujisu udan hae marsin ang pastor ujisu udan hae yang jot itai kena nang tai pet i pastor isu pet pe ye kang i mare wat sayeng mandala poi sieng i mare ai ba sino midan ali temang ni le klo hang ni tu di pastor metip em ngalit mene ila dap seneng kili ngapat manta metip ila keno yang arngot syai udan ujisu Sekap ha. Sabai pi kena speak pastor kami kai bahai pi ha. Sap ha ta. Ta. Mano baju yo ngoi kata ka ji tu khana sapang tu khana nong ap lang brod. Utau khana nong ap lang brod lai tu bu syong kata kan lu to lum bat udam ma jrong to mau. Bandang udam to mau pit kai ti ki breu ki berap lingkha nang ta. Mo. Tin dalam pet kita ki berap lingkha nang ta. Shani kilang brot jung kilang bam plang nda kilang trei bagila trei sitom bapitip ipendek iki ile komno badeng bana kong tei lawan ki suri ban bam ya ki lang brot jong akum ta kila ki mo ki kila yeng kilawan mare word dawan kita kilang brot kidan umdan nire tu suri ki ga kena kan ka basu thok kila lik no ilar ki di kila long ila Sa si pang kila etre ngan keren ngan pentik biang. La le betul dah. Sa si pang yang bahe pana ya rapsi lawan suri kum ta kila yawan biang. Kita gibreu. Hang no to suri. Ni ka second time kila ya dom. Paki ang new kena te. Ubam long. Ti ular ki biang ta. Jak kwa. Nget jangan om tamo. Pitep hakabalai sin wan si shao suri. Ubam ni tekilang brod jong utau kena. Baraka balai sien dola perta pitep. Kita kibri yang ka kena kai. Bam nget syur syuthok utai. Mungkin syanya syur de dem itu kena. Nadu mena uthok amiki haka balai sien te. Ulale mare eski ulayam te wan te se wan se ba wan se kong la dat sisala wan sisau suri. Ki me kena thok yang. Dei ne em. Tekum ta ki hap ki baret. Ngakwa banitu epi bapi day bansyanya yo jisu haka jing im ke jong pi ke bible ke yatu yengi ba wat kisen ran jo jisu ru kadan kapor ba ki klet bansyanya ha u jisu pi kemau Petrus badan jrong ke lieng dang syong kapor ba dang syong ke lieng ki dang king ya ke lieng mo ki ite jisu ya jrong pet kum to jisu ngakwa wan lang te jisu wan layat sak si pang ikan mau kaling sedin kan mau ki friends imut ong hai ki parlok ki jeng ibang layo ya jrong ipai ipet kaling la jengai ipet ye jrong ipet yu jisu ikram syania arta tin jisu blok ngam support denem what arta tin nang ta kan mau em ki senran ki jong ujisu ki syong ha kalieng kan mau nem perbe ki syong ha kalieng jayu pe kal er lang thari pen ki ye kalieng la jan ngam kalieng de nem ujisu dan ha lieng uthia ha ka por ka ujisu dan ha kalieng ki klet ujisu dan ki persang ban king hi kalieng de nem ki arta tin ha ka jing em ka jek ya ba khado daladap hang ni ka jing mal jan ngam ki krisiu jisu ong kumno pi ki beduna ke jinget dinam ki ong ye kisen ong ye kisen ran ti namar kata ki hap ki baret ngakwa ban ong ye pi what you are the tin but shanya skamo jisu but what you ting ru la da pila shanya hu jisu dawan ki nong pen arta tin ru ngan ye thu ipi ko ke jing thu khana si sin la don we khana hap sim byang ka peleng si sin la dan we kena di lit school di kena Kristen kita lit school di dalawai school udan tau breu ong are you Christian di Kristen no hoi kum no pipi don lai tili ki blay bo pa blay bo kun blay bo mensiam bo kun yong em ngim don lai tili blay ngidan tang we blay mo baro lai ki de we mana ngidan tang we blay mangi mo pipi don lai tili ki blay kum no pat pi ong hana lai ho we
Kena lah ngap ula keren kum tu ula persyang man pen arta tin ia ka Bible ya Jisu henry te kena iklem arta tin. Iklem arta tin pitep yong kum nui to brio. Yong ba. Ya ka peleng di piong ka peleng em. Wong to brio hoan. Te ha ka peleng don you. Nang nina jerong ka di ka snap ka shenrong ka baek nya ka shenrong de nem. Hapok ka don sa ka tu ka balik de nem. Nang ta sa ka balik don sa kai. Sekabastam ka kangai denem ti tai kna yong ti thu yang amanta da phili dukan phiong ai tang ka shenrong ai tang ka bali ai tang ka kangai ila ngap jar to briu sipang ta ka dau i ong ublei jonga lai kilong uwei ublei bo pa ublei bo khon ublei bo minse bo khoi ki dei ublei ta ka dau phili na dukan pinong ai peleng ki ai kapeleng da phila pen pachi po phinyo sa artili pede ka bali bat ka bastam na markata ki hep ki barit lada pila shania hau Jisu waju artatin ma ta lada pila artatin pihaban kelaba mutna mentakasngi ngap ke Bible ki yetu ka gospel jung Yohanes kal nang ka ba arpau ke dekat ka ba arpusau ter lada we usenran jung Jisu ubangi tip kerteng ti tu shenga meno betip ka kerteng jong kisenran jong Jisu brokat armut tajer meno tajer keluar jer ki kerteng jong kisenran jong Jisu tan sedang pastor Petrus nang ta Yohanes te curfew ta jar nang ta tabut ni pastor bin kenma ong Petrus Andrew, Jacob, Yohanes, Philip, Bartholomew, Matthias, Thomas, Jacob, Simon, Judas. Lakan mau. Dah. Uwe ni kita kisenran. Udai Thomas. But you tahu Thomas ni jo ong iu doubting Thomas. But ngania tu ye pihak por bagi senran ki ong iu bau Jisu lawan ang ki wan kum no tu Jisu la yap la dep tep iu Jisu. But wong kum no pitep la dang ampat ye kendo hi ngampat ye ih dak khmat la jong bau Jisu bangayok ban keta kita kitliu bala sa preng mo nang ni ban nak kejat ngampat ye keta ka krung keju nganem ngek bau de Jisu. Reja yu pitep haka wei ke singi uni senran jong Jisu Thomas badang artatin yau tau Jisu bawa lawan pau padang kisenran ha kawai kesngi tang hadin prasngi na kata kesngi ke ba kita kisenran ki para senran ki ong yau Thomas wan si shau Jisu baru khot yau Thomas aling ni ketak kini ki prek ki kiti jonga ketak tika kejat ketak tika kerung pat uyo i kita ki dak mong bana keti ki dak mong na kejak kedak mong nang ni denem pat dungit ba udai Jisu pitep nem utau Thomas pat jayu piken mau am Jisu oi ki senran ki kilek penyalap ya ke gospel syakeleng ke pertai pitep Thomas wan shano mana betep wan shano Thomas wan sha India wan nang ti negara na South India renem wan sha India banyalap ya ke gospel imagine perkat ki hap ki berin ula arta tien dene maka jing im ke jong usipang hendai undaya syam ya Jisu us kambiang ke jinget ke jong pat umi ban lek yalap ya ke gospel dene tima piru ki hap ki berin ngakhat yipi wat ju arta tien ha ke jing im jong pi ha ndaki persyang ban pin arta tien yipi banang bau Jisu de ublei jong pi banang baka Bible jong pi kam de ke besisha ban ang bab kajingwan jaseng ke jong pi kajing puli Bible jong pi kadi kajing bit sudah what junget you skau dem biang to mana bakut jingmot kani ke step ban 6 arta tien syu ra ki kiti si jirong pikut jingmot shisha to ong kini ke jing dwai na dien jong pastor lek ki kiti kum ni yang lut borok khot kloi yes ta ong Jisu ya rap yangi syong ke donot jongi banginem arta tien ha ke jing im ke jongi melong ublei ba krau jongi
melayap ke jing pna melami pat bat kata kadai ke jing pen scam yang ni memede ublay jung yu bashisha ya rab yang ki hab ki barit bengin san haka jing ya lam ke jong me mau jisu nong penem ngidwai amen ta shongken pi dan sunrise service nama step kanu beje san beje tengah tip pi sam thia ta rak ki si jrong nong kan menta baro khat si jrong ki hab ki bered suki kumni bej pin drop silence wala shomta shipang ladap kren ipstor ikini ki bala he tang shipang shisham slam ra mo biang da telah biang da ki para banget beid na kabanta jungi ki bala he la san nga kwa ban sedang ya piru da ka we ke jingi tu kana la don we pastor ubat ho sermon jisin padu don ikun ni badang san snam ngarong adon kun san snam bar ngala experience ka ta ka jingwan penwit chongki para kap ngali hakapor bangat ho sermon anga sisem jingjar ba padu ni pastor imat u kenduk keju ke jing e ko banga kamtam dengi ya bun program Paula syong la puson bat hang tau dang thoi te sermon dong ya kun ba ban thoi te sermon. Para kum kata kapor iwan siwan ti kun kan tei basan snam iwan siwan la kai wan pendik ang tu ta sipang papaya la kai bat ngase. Kum ta ha ka ba khadu tu Paula so kut lat ngan le kum nu ye ni pendik si pendik mo ba pli ban mai rum so thu dang red. Tu pai ka diang ka mon u yu i ka ta ka map po kamera ka world map mo. Dah kata ingat le, ulep no put nang tanah konrok itu ke world map ke jung utar lingkot usna puzzle. Beruang itu kun, ai itu kun yang kata ke world map ke baik ulatar. Dah ke jing sengau tu, baik ini kun imtip ia syapang ki duriau kan utili ki don ki kantinan kan utili ki don ki ri kan utili ki don ke pertai kum tahu ai ke keti jung ini kun. Beruang kun kilis ti kamera penbet dia kan ke map jung ke pertai. Ladap himla ban penbet what one. Bat nganam trek ban lakai bat pi. Ti kum tau pastor ulah kemen bawa kat tu ti nemuan syo. Ngalayo ban pendap ya kam ke jonga. Tau pastor ulah sedang ban trek bilang san minit di dai kun lawan yang jengkang papa ngaladap kendet tu kupa. Ule wong kun kum de filadap san minit. Si pang wong la awai tat hang ni te. Ti wong ya lipet biang lut South America ru biang North America ru biang Asia ru biang Central Asia ru biang lut kita kiri para khoi kun det tu kupa mo kon pidang san snam kum ne pitip ikini kila hikai se skulong em pile kum no bede pitip papa sadin jong ka dur em sadin jong ka mam ka dur jong jisu tang ka we ngatip ya na ka pareng kum ne. If I put Jesus in the right place, the world would be in perfect shape. Ladang abu yu Jisu ka jaka ka badai, ka pertai kan sabet. Para banget bait, ni don kam yu ni Jisu. Panu Jisu na semblang semasi sya Calvary umi pat. Kam day ban long ka jing leno yang abadi pi. Ude ban long ka jing mentoy ka bakraw yang abadi pi. Namar ude ublay jong itie. Uit yang abadi pi. But uwan khnang na ka benta jong abad jong pi. But u Jisu uday ban don na ka jing im ka jong abad ka jong pi. Khnang ba kata ka jing im ka jong abad ka jong pi. Kan long ka jing im ka bajanay. Ki para banget bait. Ka Bible ka yetu. Kumba arbu pratili ka kitab ka barem syapang ka ding pna. Bat kum ta para banget bi ke turu ya ka jengwa ba uni Jisu ubreu ba hok ubreu ba khot un sakit ya kata ka jingbam hok ka jonga ba jong pi un sakit ya ka thok ka syukur ka jonga ba ka jong pi un sakit ya ka jingbam sap ya ka jingmut chaklia ka jonga ba jong pi ya ka jingim auria ka jonga ba jong ki pop ki barenjang ki bangingile un sabalut. Pat kum ta para banget bi ke ba phala ba bo nu Jisu kran nyau tiliki kenten
ki bakhat do ka ding phna but ka way na ki kintin ke ba u Jisu kran ka bangila ban sham ka gospel jong Lucas kal nong ka ba ar pulai ka khot ka balai phusau ka ba u ong ku pa to map yaki na ba kim tip ka ka ba ki le nga phala bu Jisu kran ni ka kintin bat kum ta para banget bi na pedeng kini ki nyau tili ki kinten ki ba u Jisu kren nga la perkat pai kini ka kinten ka bu ong ku pa to map na ba kim tip ka ba kile bat kum ta lai tili ki mat lingkot bat wood ka bening kong ka kinten ka tu ka ku pa para banget bi haba u Jisu ong ku pa la ya lammi ki jumut perkat ki jonga ba ka jing map ka sedang na ublei kajing map ke sedang na ublay kajing ya inti ke jong Jisu para bangai bi nado pas sedang jong ka ne ka slapar thai hado ka ding phna para bangai bi kade kajing ya inti hakaba udon ya kajing selok bat ukpa jong man la ka bor bat kumta para bangai bi kam sngo pher sho bo u Jisu hapadeng jong ka jing kim khat jong ka jing im ka jong hapadeng ka kordet ka bakrau hapadeng ka jing pang ka jing sitom ka snam ka balatun ka met ka balasya penuet ha ka ba kum kata ka por udang ange ka sintur jong ban duai so pa jong kopa jong map na ba kim tip ka ka bekile u Jisu para bangai bi u duai shau pa jong kopa pitip belai namar bu yo hanga bada pi baka don kata ka baklab ha u Jisu para bangai bi u yo ya kan ka pop ka basno shirnyeng jonga ba jong pi u yo baka ka pop kan sa dekat ya kata ka jing ya dei ka jonga bat ka jong pi bat ublai bat kumta para banget bi nga sngo ko mo Jisu yo gini ki kintin ki ba pol wong te namar barok kila le pop bat kila do len ka burom ke jong ublai bat kumta para banget bi kapan ken mau yang ai ka lok ke jong Grahamstein hadin ka jing syak penyap ke lok ke jong Grahamstein bat arngut ki khun kumta hadin bal adap ban tap yo ki wan ki press mo ki nong patai khubor ki kili ya ka kong pisngau kumno hadien kene ke jingja ka belaja ya pi ka bapla do yo lok jong pi bat arngut ki khun pitip ke jubab kumno ka lok ke jong Grahamstein ka jubab iki media ka ong kumni ka jingmap kalapen kia yangi forgiveness has healed us ka jingmap kalapen kia yangi kani ka lok ke jong Grahamstein ka sngo thu shai bagi tu ki bale ya kani ka kamban shim ya ka jingem ke jong ulok jong ka bat arngot ki khun ki jong ka ki don kam ya ka jingmap namar bale nga sngo thu biang baka lok ke jong Grahamstein kala experience ka bor jong ka jingmap ka pami na ka ding pna perkumta para banget bi Jeremiah kal nong ka balai huai ke dukhat ka balai pusau namar ngan map ya ke jing bom hok jong ki ngabat nganem ken mau syu ya ki pop jong ki para banget bi ni don you know blay tang ba ukloi ban mau henry ujet ru ban klet ya ki jing le palat ki jongi kamat ka baar kamat ka baar bat ka kintien ka ba Jisu kren hang tu ong tu map ya ki para banget bi ke jing map ka don kam yo nong yasan ka jing map ka don kam yo nong yasan tu map ya ki u Jisu ang bat kumta para banget bi presiden bakhat riu jong ka ri Amerika ni Abraham Lincoln mo u ong yi gini ki kintien u ong ka partai ka don ki history ki paper bat u ong ru ba ngimla banyak lat ki history jong ka ni ka partai ni hab ban tip ni hab ban skotho ya ki history ka jingim ka jongi bat u ong ru Abraham Lincoln ba ka don ka history jong ka ding pna bat ya kum ubanget bat yang ngi kum ki banget nyemla ban le mat la bat ban yat la ya ka history jo ka ding pna bat ka history jo ka ding pna para banget bi ka ya thu yang ngi badan u balaya sat na ka banta ka jonga bat ka jongpi bat utau de Jesus Christ panamar kata ba ar koren kel nang ka basan ka khot ka bar huai ka ong namar ya utau bom shemla tip ya ka pop la pelong ka pop na ka benta jongi knang ban pelong yangi ka hok ublei ha u
nang ta shishu Isaiah kal nang ka basan phulai ka dukhat ka bakhat ar ko ong penban ulaba ya ki pop jong ki babon bat ulaya sat na ka benta ki jing ringkang medor ma pi para bangai bihin une ublei jong ite uya sat na ka benta ka jong pi ha ka jing long breu wan sing ka pertai wala do de 6% ublei u 4% kom ubreu ka ni ka pertai ushania au kupa jo udang kaang udang pa sho kupa ka jo udang kupa to map iki udang yasat yang apa dia pi para bangai bihit akli balai nu jisu yasat yang pitip balai le namar bau nu balai si senu la perta ya ngin ya thau ya breu akador ka jongi perempuan bando yang apa dia pi un le lut un thau ya kalat bandu ya ka bakortam kata bandu yo kun jong u Jesus Christ tang ban yo yang pada pi para bangai biit namar kata kamat ka balai ka bakhaddu ka ba ongang tupat na ba kimtip ka bakile ka ba mi nang te ki jing so tho ki jonga para bangai bi ka ni kamat ka balai ka long ka jing map ka ithu ya ki jing don kam jongi baro ka jing map ka ithu ya ka jing don kam jongi baro para bangai bi hang ni kapin isai bu Jesus so tho biang ka bakila le yu ki breu ladu ki sadusi ki farisi ki rangba ling do nang ta ki breu ki la bentiu yu ki bala ki sipai rom nang ta u pilat bat kum ta ter baro ki bala don benta hakaban sanar pna yu ki bala ben bentiu ki bala insult yu Jesus uso tho ya ka bakila le ka bakla ba bana bakum kene para bangai bi ka jing map ka ithu ya ki jing don kam jongi baro bak ithu te ya ka jing don kam jonga ba jong pi bengi don kam ban mat ya ka ni ka jing kular ka jong ublei ka jing em ka jongi utip ya ka jing long pop ka jonga ba jong pi utip yang au ba keren hang niru ya ka ba jeliu tam jong ka donut jong ate pateng-teng ngajukili le dia ujisu hapedang kitu kita kat arngot hakading pna ka bakum nu ngayeng uwei te tre ban itu yu jisu bo de kun jong blei uwei te itu te jisu bo de kun jong blei hang no ngadon kading pna ka bakum no rai ngu para bangai bi jisu ngothu yang apa je pi usngothu pakajing map kadon kam yang apa dia pi usngau tho te ka jingdan kam jangi baro pada ka bor breu ngimla de ma ubanya sat ka benta jong apa jong pi kadon wi ka kot para bangai bi ka bai tho ka ka ji thu khana chapang wi koi diu ban Japan a gentleman in prison le thu bo nu koi di ha ka ying bin diu dan bat u hap ban sha tian bi sha ma diu koi diu besar kai ba bali itu bu tu koi diu la penya breu la bat bor la pentrem ni ki breu bat kumta la itu bu dan kata ka ying bindi bat ka bu dang shong marway kadan ko ka bible bat kata ka bible ka dan tang kan ni ka kitab ka bat mai ui ti kot tang itai kot ba ang ta kamra te uang tangan su shem la ka sem pe ka tho yong ta po ma bat kum nur su plit la ka plit kat na balap bat ka poi ka ni ka benta ka bat tho ka ding pna bat u sedang man puli ka jingja pada ka bakhadu upoi sakini ki kintin ko pa tu map yang na ba kimtip ka ka bakile bato koi din dola poi ka ni ka benta usngap jar sipang nang syuk ban ang ban kren man perkhat usulong be sbak kata ka jing ngap jar pada ka bakum kata para bangai bi ka por pitip wong nu koi di kum ni ngas ngau kum badon badung yang ngak daki brek ki pasan inshi uang syusyo uniu koidi kani ka ktien ka kwa ban pen I ayu yang uang syusyo langan ong bakani ka ktien kadai ka jing it ka jong ujisu yang langan ong bakani ka ktien kadai ka jing isen ka jong u yang uang ngam don ktien syo ngam la ban batai de ki kentien de ki sentur breu hendrai tang ka wenga sotho baling ba kan ka kentien la yalam yang aban sko thu ya kan nong rem jong ka ding pna ya kan nong rem jong kata ka jing map ka balawan na ka ding pna wong pakata ka experience ko jong tang ye kini ki kentien
kelawan ra ya ka jing thau thamai u breu bam dan jing suk u breu ba duki u breu ba penyap breu la weng lut nu bat kawan ka jing suk jing sting para bangai be ngakhot ipi namar kata ni em ka juk ka ba ma bha ni em ka juk ka balong shirkhei bha pitip balai babon nanging tre ban ba ding phana tre ban ba ding phana Henry pitip ni kwa ayu mangi babon nanging isu kwa ban mi pat nama ka kham suk te ban mi pat oh ke suk ba ban mi pat ba ding phna te em mi pat te wut phinya kini yo lan ru ban yo mi pat kum ta para bangai bi it ba te ding phna ka jong phi ka khia kam nei ka basteng ba Henry la people like te ding phna na ka jing em ka jong phi kin mau kan saban khia shu ya phi ban namar kata para bangai bi it Uei uniu Jisu mdei ubreu kumangaban mapi Henry u Jisu udei hi ublei u Jisu dei ublei uba kraubor uba tau ya ka beneng bat ya ka kendo de ke jing pla bamla batai ublei uba kraubor uba don ki jaka ka jo kapor ublei ublong uba khoi uba ka pop u ka long tang kanong wei ublei ulong uba dap da ka burom bat amla ban thau ya ka jing krau ka jong u blei u long u ba krau bor bat u ba bat ya ka perthei haki slakti ki jong u blei u long ru u ba dap da ka jing et u blei u long ma u tan rai jong ka jing start baro u blei u long ru tang ma u ba tip ya ka bas dang bat ya ka bakut kat kini ke jing krau ke jong u sha kini ke jing sha ka bajuat nadu sam masih sam lang shadu calvary para bangai bi na ka benta jonga jopi we ni kinong rwa Graham Kendrick para ka jing rwa ka jong servant king ong iki kentian haki we ni ki hakalain jong kata ka jing rwa servant king ka rwa no Graham Kendrick ong the hand that flings the stars into the hand that flung the stars into space to cruel nails surrendered. The hands that flung the stars into space to cruel nails surrendered. Kikti ki blapan hair, ye ki klor chate how. Henry haki break ba itrim ula IT. Para banget bi na marketa. Kani ka jingkran jong Jisu. Kadai ka proses ba mga ba na pi. Ngin mat ya kata kabor ke jauh belai kaban penla yang ini kabor belai nakabor breu ban weng pat ya kita ki mau khang jang kapop ki bala khang yang apa ya pi baro sikata ban em ke jing em kabam hok ban em ke jing em kabam khoi ban em ke jing em kabam thok kabam syukur kabam jai to kabam jai pede kabam boteng kabam lorni kabam krens new kabam pihun kabam jing em kabam yamap ka jing em kabam tre ban ya shong sok shong san Henry ka ding pna pra bangai bi yo to mau khang kabor kabam mi nang ta kala ban ple banga bat pi ngin yo ban mi pat sa ka jing em ka batamai para bangai bi na markata akhat ipi pin sot ho pau chi su sha na mar chang a chang pi bangin yo ban mi pat sa ka batamai bangin yo ban yo jang lut ye kitike ke iboro ke bola pen kre yang a pat ya pi ngila poi sa ka bakut para bangai bi ngatip pagading pna kalong kanong shun ya ka kalong kanong shun yang apa dia pi namar kaya tu tie ya ka jing sisa par kaya tu hok ni long kum no Henry para bangai pi da pedeng jong kata ka jing ya tu hok jong ka ding pna yang apa dia pi kum no ngila yo snow ye ni ka kubor jong ka Good Friday ngila yo snow ye ka kubor jong ka Resurrection Sunday ngila yo snow ye ka bor jong ka gospel Henry ngila le ayu pat ka balai hayeng jong idang dan ki meki kpa ki betlot bor balai ki samla ki dang tlot bor balai ki nong ya lam ni nang i ka tlot bor balai ngi i ka sin shar khadar ka balingkar balai ngi i ka jingbam suk shong san balai kumbong u John Mark Arthur Wong ngiem magisngi ka baya ka pop ki breu ki ong ka di ka jingpang para banget pe in ka ding phana ka ne thu hok Henry u ji saitan pade un modify un pen kurmar yang ikum bangala ongi ki hep ki barit un pen artaten yang i uni Jisu ba ka gospel ke jong panamar kata para banget binga khot lang yang i baro
let sekeding pena pin syam yo nong penem jong pi uji sukres uban ya sya uban saya rap ya pi pa pin syam mi kelenti jong ka jing shisha ka jing ka jong pi uban pin kendo ipi ka hak pat ka pap bat uban saya rap ya pi ban weng na ka bor blai ka jong o yaki mau khang jong kata ka jing khang ka ba pi sya tep kata ka jing tep jong ka pop dau baman pada markata para bangai be ublei ku ban thau thamai nga ba di pi ban pin mi na ka ba rem sha ka ba thamai ai zaya kal no ka ba sau ku ke khat ka ba khat lai ke ni ki kintin ki jong ublei ki ba ai ka jing pin ti kna ya nga ba di pi ke ni ka step ki ba ong kum ni na mar manga ublei utrai jong me ngan bat ya ka khti ka man jong me da ka ba ong me wat shak ting kan ya rap ya me ublei na kam ta ka buram ko jong amen Aingu ayog blay mangili sungawi ka kubor ka bakodor hagani ka step hagani ka jesang Easter ka jongi hagani ka step ngai scam bangila shaskor ya kubor na kaktin ka jong blay ya ka ba pastor sekre jong blay lobsa padeng jongi hagani ka step namun ta jong pi ki hap ki baret ka jingi kai hagani ka step kalong tu phin nom artatin hagji em ka jong pi ka jing artatin ka de ka jinglong jongi ki breu ka mingidon hagi banta baro ndai kubor ke Easter kena ke step akhat ya pi badengi baro lang bangin long ki Kristan ki bomdan ke jing artatin ha ke jing ke jongi bat na menta jongi ki belah ki belasan story khat yangi bangin mi pat na ke jing long ke barim ke jongi sya ke jing long ke batmai sya ke jing ke batmai kene ke long ke jing khat yang ai pi baro nangi la sengi suthu hala ke jong ke jing hangnung idan bat ke jing khat yangi ke long ba tu ngin mi pat na ke barim ke jongi bat bangin ya bangin phet sak ba thamai jong ke jingem ba kata kalong ke papan sobhayo blei blei kur khu ingi lamba kane khubor bangin pan pau ke jisongu siboni pi pastor nam ta kane khubor ke bakodor be pilawan ra pedeng jongi kene kapor ngai scam ba kane khubor ke pilai pedeng jongi blei un shon shap hangi wei pi wei nadu kini ke hap ki baret hadu ki blasan barang ba pakan longsha ke jingker khu ke jingmentoi nak mata ke jingem kabar kenjam sim jongi baro blain kurku yingi mo blain kurku ipi ru pastor blain olor kat bapi aba pin salai pai nang ni nak balang jongi to blain olor kat bapi na yalam nang kersan bo ipi hagajing sakri jong pio blai na koi kapor sawai pat kapor blain kurku ye kene jing sakri jongi baro hagne stem ila poi shik bawai no jing sakri jongi yo blai ngin penwai kene jing sakri jongi yo blai hagne stem da ke bengi ngin ya solang ya ke jirwai na khoros ke bar pun reu adin kata ngan kepadi pastor jengi reverend landan sim ban sobaban bu lengkot de ke jing duai ban basa pelaj jengi na jing kerku penwai kene kapor ke khoros ke bar pun reu ngan sobaban nyerwai ke tu ke jirwai arsin ini arsin ke jirwai ke ongkum ni o sengi ba pala ngam klet hajingim jonga abang ala yan sekamana laslam jisu no pen im ngesem ulok bajai basengutengen wai hanga ke jingkemen jing artatin ba jingdum kilajano jingkemen kadonot ngalayo jingkemen bat burom blei ke slei hanga hakading phna open khoj phar yanga gipop usai khoj phar bat jingdum ke sailut kedar bat jingkemen bat burom blei ke slei hanga ke jirwai na khoros bar pun reu ni nyerwai ke ni jirwai arsin adin katang siyo ke jingwai lengkot ni pastor ba ke jingker khu punwai Sngi ba pela ka sngi ba pela ngam klet a jing im jonga ha ba nga la yat sa mano la slem jisu nong pen im nga shem ulong ulok ba jai ba snow twen ai hanga ka jingmen jing artatin bat jing dum kila cha no jingmen hado nut ala yo jingmen bat burom blei
kashlei hanga hakading na upen kut yanga kipop usai kut bajing dom kasyai lut dar jink men bat burong play kashlei hanga husngi ba phla kasngi ba phla ngam klet ha ching im jong ha banga la yatsa mano laslem Jisu nong pen im ngashem ulong ulok ba jai bas ngot ngen u ai hanga ka jing men jing arta tin bat jing dum kila cha no jing men ado nut ala yo jing men bat bu rom blay kashlei hanga hakading na upen kut yanga kipok usai kut bajing dom kasyai lut dar jing men bat bu rom blay kashlei hanga Ublay buk pau jang yu bahabeneng ya ingo yeme nakabenta kani kesngi ke jingwi pat ke jang trai badu nong penim jang yu Jesus Christ kesngi ke baai ke jingker men yangi daga jing shisha ke balaja arajar sne menshwa bat ke jing pen ken mau ke balawan lingba ke jing seng men nem step buat sakani ke jing seng menta bat segi jing seng beroshi sngi hakabagin la bagin shakriye me ban banyo sngo yaki khubor joga jingmi pat ke jong jisu ngiaingo nakabenta gani ke jing shakri ka bangilala ban yo agani ka por kabala long ke jing pen ken mau bat ke jing taimen sim yangi halor ka nongrim joga jingmi padu jisu ngiaingo nakabentai pastori bala ai gani ka khubor apdeng jongi bangin om artatien ya ga jinget jengheu jisu badiangi ki bala san ki bala rangba bangin pen scam ya la ga jong ga jinget jakat ba ja longkat balong ban ba ai ga ding phna ba ko ga sngi ngin phong ga pan sngiat ker khui pastor ker khui ga jing shakri ga jong i ka yeng ga sem ga jong i ker khu ko trai yang ilang baro ki badon hangne ngi ai ngo me yo sngo gi jing duai gi jong i ye ki ningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ga jong trai ba du nong penem jong i Jesus Christ ka jinga e ka jong Jesus Christ subau try bat ka jinget ba ka jong blay bo pa lembat ka jinga selok ka bathyang ka jong mensim ba khoj kin yai long kin yai sa rangkat lembat ngi lembat ki rew ngai dru ka leng satalak ka ne ka perthai mentabat shaduki arta bamju ko dru amen.